Kobele Shibon, ya piwe, kumway na idikot yung gajay ben rio, madon ya kau banta, hagni kapor, banya sam, man pensngaw, syaki babon balang, kamtam, syaki kun samla, ki jungi, ki hybrid ki jungi, ki bapulih, ki school, ki college, but ki university. Kum gajay ben rio, ni ki iksar, na kapor, haga babon ki liang, but ki babon ki banta, nabanta ka jing singan jungi kum ki amlang salang jong ka jai ben rio ke bang kwa ban sam hang ni ka long ba kum ka jai ben rio namta ka jing singan kalawi jong ki pateng ki banwan na sngo ba ki amlang salang ka jungi kum ka jai ben rio kadan kam ban penslur ban IMCM yaki samla ki jungi ki bapuli hak jaka puli ki bapher ban perung haki yak ta kamsim ya khon kamsim ban kiu shoprang khnang ba ki khon samla ki jongi hi ken la ban bat ya ki tna trekam ki bapher haki singi ba ki por ki ban sawan lakalong haki tna trekam jong sarkar jala lani sarkar kmi te kai kata kalat kai kata kalenti jong ki jing singan yang ikum ki jab riu kalong ba ki khon samla ki jongi kidi bandon kata ke jeng thrang ban ki choprang hak ke bobon kiliang jong ke jeng im ke jong ki kawai na takilat kalong ba ngidan kam ya ki khon samla ke jengi bakin pas hak ki kerdan ki basjrong hak civil services examination baju pelong da ki union public service commission bakin pas kum kita ki IAS bat ki IPS khnang ba maki ken long ki babat ye kerdan hak tnat rekam ba pher kumbalong mata ka jala jungi ki retry muluk kilanang duna hakani ka kerdan te kani kalong ka khobor ban penslur ban amsim ya pi ki khon samla ki jungi snobha wala miet hakikam snobha wala miet hakini ngoni kam ki ban pentroin lan penjot no ya kalawi ke jong pi hanrei pele jungmot haki jing pule boy ka thong manong ba pikwa manong IAS leni IPS officer bat kum tatarta dakani kalenti ka jingsngan haka jaj ben rio ka jungi haka jala jungi kum ki try muluk kan orlang ka jing khot ka jing wer ka jing kentu kan pham ya ki long yeng na kaleng sudong ka bri hmi try ka jala hi bro koi snobha kimi kpa ya lam bat tenenti khon ki jing phi nadu bakidang don hagi ki school bat ter kan bakidang he nang san khnang ba kani ka jing thrang ga jingi kum ga jai ben rio kan orlong hak sngi ki por baro ki ban sawan so ba wat plen e ya ka por ka bakordor wat plen e ya ka lat ka ba phida bon kilong yeng kilong sam bat bet babiang bala ban ka shani khon ki jong phi balai saki coaching institute snobha ki khon ki bayo kam ne kalat wat plan ai ki don ki long yeng le se ki basham jinge balai sta ki coaching institute haringa nge haba ki khon jung phi ki don ta ka jing thrang ya ka mesiam ya khon nge ba kin tristom ban puli kanam don jinge ba kin yo ban khet yo to so jong ka jing job ha ka jing em ka jong ki snobha khon samla kiar na ki jingdi ki basniu ki bala ban pentroin no ya phi ban poi shakani ka ban ta ba chibon ki wi ki maujin thot bala ban khata pat om tang ya phi hare ya ka jing singan jong ga jaj ban riau jingi hak babon ki liang bat ki babon ki banta sai sien a khat ngawe nga pen sngo shabaro ki parado prasnam khamtam chi khon samla snobha don kani ka jing thrang hak ka jing em ka jong phi